Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Menteri Ketenaga Kampo yang ke Sarkar Jela uba lakmen rumbui haga sengi palai jongka shipotri ke benai rempang arajar arpuar ula pentip baka Sarkar kala yo oktin naga sengking atiar hanyotrap National Liberation Council kaba penpau ya gejing kloy ban wan syakmat naga benta gajinya keren yasuk bat ke Sarkar India. Haga jingya keren bat ka Batisi TV uba rembui ula pentip ru baka Sarkar Jela kala pha jing tip mar halor kani bat naga liang jongka Sarkar kan satung no shen yo uksiang nong penyesuk kenang ban penorlong no ya kani ka jing ang no jongka seng HNLC. Hak baide baka jing terwa ban ya keren bat ka Sarkar klem dabu kendon ni maria yo I ya ka tuka statement lang baki media ka press release menin hi uchip nisar ulalum ya ka jing lang hapde badu deputy CM manga bat mau bat menin uchip nisar ula brief yap hi ba ngi nakliang ka Sarkar ni kloy ban ya kren bat ngi ap ya ka formal shithi na ka HNLC ba ka kwa ban ya kren ke ka ba ngas ngau tenat pat kalong menta ka si hi ka HNLC halor ka halor ka jing kren jong chief minister ba dan kam ban yo ya ka formal shithi naki kala ai ya ka shithi sha chief minister copy sha deputy chief minister bat mangga ko home minister ba nakabenta kaju ka baki kren lang ba ka press release bat mendin hi ngas u chief minister la brief yapi bangin na lang ka Sarkar ngilong ke bakloy banle ya kene bat menta kas ni yo ya kene shithi ngin shim ngin ya kren ba ka Sarkar ngin betip but Sarkar India bat kumpeplate menin chief minister loong ka proses ban identify ya ki briu ki ban long kum ki ksiang kalayai te ngi na kaliang ka Sarkar ngin shim khia ya kane chakmat bat kumak ang menne ba ya kane ngin pentip but shidalhi khnang ba ngin yo ban le ya ban kam namar ba ka sangsup songsai hapok ajalla kalong ban kam tam kalong ka ju kum ba kila ai hapok ka press release ba ki kwa ban ya kren khem kan no ka kendon bat ki kwa ba ka Sarkar ka ban bu ya ki ksiang ki ban ki bakin la ban communicate teu chief minister menin bula batay ya hi bula pentip ya ki ba ka proses kala sedang ban ngin le Sarkar maria yo mentang yo ya ka chief officially tegamot ngin ya syakmat ban pen state ya kan ne ka kam